Kam long kaba bakla ban riewspah. U Abraham u long ba riewspah, u Solomon u long ba riewspah, u David u long ba riewspah, shibun ki briew jong U Blei, Testament Bathymmai bad Testament Barim ki dei ki briew ba riewspah. Kam long kaba bakla ban riewspah. Ha jingshisha ka spah ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei ïa kito ki briew kiba kwah ban ai burom ïa U Blei. Hynrei ki bym kwah pat ban ai burom ïa U Blei, ki mut ba ym dei U Blei ba kyrkhu, ka dei ka jingtrei shitom jong ki hi. Ngam mut ba ngin ym trei shitom, ha jingshisha U Blei u kyntu ïa ngi ba ngin trei shitom ha kano kano ka kam kaba ngin trei. Bad ka long kaba bha ha jingshisha ban riewspah. Hynrei ban shaniah ha ka spah, kata ka dei kaba sniew. Ban sngew sarong ha ka spah, kata ka dei u thied jong ka jingsniew baroh. U Paul u ong Timothy, u thied jong ka jingsniew baroh long ka jingïeit spah. Ka jingïeit sbai, sbai ka thew ïa ka spah. So, ka khubor hynne por ka dei ka jingkut jong kito kiba sarong ha ka spah. Ngin pule, ngin peit kham bniah ïa ki kyntien kiba u Jakob u pyndonkam haba u kren shaphang ka jingkut jong kiba shaniah ha ka spah, ki briew kiba riewspah bad kiba sarong. Ka shithi u Jakob ka lynnong ba 5, ka dkhot, naduh dkhot kaba nyngkong. To mynta phi kiba riewspah, to ïam da lynñiar eh namar kata ka jinglanot khop jong phi kiba wan ha phi. Kata ka spah jong phi ka la pyut noh, bad kita ki jaiñkup jong phi ki la bam khñiang. Ïa kata ka ksiar bad ïa kata ka rupa jong phi la bam sarang. Te kata ka sarang jong ki kan long sakhi pyrshah ïa phi bad kan bam duh, ong la ba nga bam duh. Kan bam duh ïa ka doh jong phi kum ka ding. Kum ka ding. Phi la kynshew la ka jingkynshew na ka bynta ka sngi ba khadduh. Sngi ka don kane ka sngi ba khadduh kaba ap ïa kine ki briew kiba shaniah ha ka spah. Ha khmih kata ka bainong jong kita ki nongtrei kiba la ot ïa ki lyngkha jong phi. Ka mut, phi ki riewspah, phi khot ïa ki briew baduk ban wan ban trei ha ka lyngkha jong phi. Tang ba phi bam klop, phim ai nong ïa ki kumba dei ban ai. Kata ka dei ka jingong jong u Jakob. Ha khmih kata ka bainong jong kita ki nongtrei kiba la ot ïa ka lyngkha jong phi, ïa kaba phi la bat klop noh ma phi, ka kang kyrpad. Te kita ki jingkang jong kita kiba la ot, ki la leit bsut sha ki shkor U Trai ki paid. Phi la shongsuk sarong ha kata ka khyndew bad phi la im pahuh pahai. Phi la pynsngaid ïa ki dohnud jong phi na ka bynta ka sngi ka jingpynïap. To ngin ïa peit mynta ïa ki kyntien kiba u Jakob u pyndonkam ha kaba ïadei bad ka jingkut jong ki. U ong, phi la kynshew ka spah jong phi na ka bynta ka sngi kaba khadduh, na ka bynta ka sngi jong ka jingpynïap. U pyndonkam ïa ka ktien pynïap, u pyndonkam ïa ka ktien bam duh, u pyndonkam ïa ka ktien ka ding. So ka rupa bad ka ksiar jong phi ka long ka sarang bad kata ka jingsarang jong kata ka ksiar ka long ka sakhi pyrshah ïa phi bad kan bam duh ïa ka doh jong phi kum ka ding. Bad u ong ïa kine ki ktien, phi kiba khot ïa ki briew ba bylla na ka bynta jong phi, hynrei phim ai bainong ïa ki kumba dei ban ai, phi bam klop ïa kata kaba phi dei ban ai. Bad ka jingkang jong kita ki nongbylla ka la wan kiew ha ka shkor jong U Trai ki paid. Ngin ïa peit mynta, uei u Trai ki paid. Kane ka ktien Trai ki paid, ka dei, kane ka ktien ki paid ka dei ha ka jingshisha na ka ktien, ka dei ka bym shym la pynkylla na ka ktien Hebrew kaba dei ka Sabaoth. Sabaoth. Sabaoth, Trai ki paid. Kane jingshisha, kane ka term, kane ka concept, kane ka kyrteng ka don ha ka Testament Barim da ki spah spah sien. U Trai ki paid, long U Trai ki paid. Hynrei ha ka Testament Barim, kane ka ktien ka don arsien ha ka King James Bible, the Lord of Sabaoth. U Trai jong ki paid. Lada phi leit ban pule ïa kane, u Trai jong ki paid. Kane ka ktien Trai ki paid ka don ha ka shithi u Paul sha ki nong Rom lynnong ba 9, ka dkhot kaba 29, kaba nga la dep hikai shaphang ka jingkut jong ka Sodom ha ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom. U Paul u ong ha ka Rom 9:29 u ong, lada u Trai um shym la pynsah symbai, lada u Trai ki paid um shym la pynsah symbai ïa ngi, ngin jin da la long kum ka Sodom bad ngin jin da la long kum ka Gomora. So ka ktien haba u Paul u kren shaphang ka Sodom bad Gomora ka mut aïu? Ngin jin da la long kum Sodom Gomora ka mut ngin jin da la jot noh, namar haba u Paul u kren shaphang ka Sodom Gomora u kren shaphang ka jingjot. U ong, lada u Trai um shym la pynsah symbai, ngin jin da la jot noh, ngin jin da la long kum ka Sodom bad Gomora. So ka Sodom bad Gomora, haba u Paul u pyndonkam ka ktien Sodom bad Gomora ha ka dkhot ba 29, u kren shaphang ka jingpynjot. Bad u ai ka nuksa da ka Sodom bad Gomora. Namar ka Sodom bad Gomora ka la jot thiaw ha ka sngi jong ka jingpynjot u Trai ïa ka. Bad haba u Paul u kren shaphang ka jingjot jong ka Sodom bad Gomora, ha ka Rom 9:29, u ong lada u Trai ki paid um shym la pynsah symbai. Kane ka ktien Trai ki paid, the Lord of Sabaoth, ne u Trai jong ka Sabaoth, Trai jong ki paid. Na kane ka ktien Trai ki paid, paid, paid aïu? Ha jingshisha ka jingmut jong ka Trai ki paid mut Trai jong ki paid ïapom, Trai jong u paid ïapom. Kaba kren shaphang ka thma, kaba kren shaphang kaba leit ban pynjot, leit ban jop, leit ban thang, leit ban hiar thma bad leit ban pynïap. Ha ka Testament Bathymmai, haba ka Testament Bathymmai ka pyndonkam ïa kane ka ktien Trai ki paid, ka kren shaphang ka jingpynjot lane ka jingpynïap. Kane ka kyrteng u Trai, ka kyrteng U Blei, Trai ki paid. Ha ka Testament Bathymmai la pyndonkam ïa kane ka kyrteng Trai ki paid tang arsien ha ka Testament Bathymmai, kata ruh ha kaba ïadei bad ka jingkut jong u briew, lane bad ka jingpynjot ïa u briew, ka jingpynjot ïa u nongpop, ka jingpynjot ïa u bangeit. Ha kaba ïadei bad kane ka khubor, u Jakob u kren shaphang kita kiba sarong thala ha ka spah jong ki, kiba sngew sarong ha la ka spah, kiba sngew khlaiñ, kiba sngew skhem ha la ka jong ka spah. U ong ka jingkut jong ki ka long u Trai ki paid. Bad haba ka kyrteng jong U Blei ka kylla Trai ki paid, ka jingkut ka dei ka jingbam duh da ka ding, ka jingkut ka dei ka sngi jong ka jingpynïap, ka jingkut ka dei ka sngi jong ka jingpynhiar kput da kaba shoh ïap. Ngan pule da ka BSI Bathymmai ha ka lynnong ba 5 jong ka shithi Jakob, ka lynnong ba 5 ka shithi Jakob, ka dkhot kaba 5. Ka jingim jong phi ha kane ka pyrthei, kaba kren shaphang kiba sarong ha ka spah, ka jingim jong phi ha kane ka pyrthei ka la long kaba dap da ka jingpahuh bad jingsngewbha. Phi la pynsngaid ïalade na ka bynta ka sngi ka jingshoh doh. Sngap. Sngewtriem dei ne em? Phi la pynsngaid ïalade na ka bynta ka sngi ka jingshoh doh. So, haba u Jakob u shim ïa kane ka kyrteng Trai ki paid. Balei u shim ïa kane ka kyrteng Trai ki paid? Balei u pyndonkam ka kyrteng Trai ki paid? Ka daw ka dei namar ba mynta u kwah ban batai ïa ka jingkut jong u briew da ka jingïap lane da ka jingpynjot. Un leit sha ka jingïap bad ka jingjot. Na kata ka daw u Jakob u pyndonkam u Trai ki paid. Ïa kane u Paul ruh u pyndonkam Trai ki paid haba u kren shaphang ka jingjot. Ka jingjot jong ka jaitbynriew Jiw. U pyndonkam u ong lada u Trai ki paid um shym la pynsah symbai, ngin jin da long kum ka Sodom bad Gomora. So kane ka kyrteng Trai ki paid ka ïeng na ka bynta U Blei uba pynjot. U Trai ki paid ka ïeng na ka bynta U Blei. Ka ïeng na ka bynta ka sngi jong ka jingkut ka jong u briew uba leh pyrshah ïa U Blei, u bym ngeit ïa ka gospel. Ka kyrteng jong u dei u Trai jong u paid ïapom. U Jakob bad u Paul ki pyndonkam ïa kane ka ktien haba ki kren shaphang ka jingkut jong ka jingjot jong ki nongbah lane jong ka jaitbynriew lane jong u briew ha la marwei marwei. Bad ka jingkut jong kiba sarong thala ha ka spah. Sngewbha, kane ka khubor kam dei la kine ki riewspah ki dei ki Khristan ne ki bym dei Khristan, kata kam dei ka khubor. Kam dei ba ngin ïa peit la ki dei ki Khristan ne lada kim dei ki Khristan. Ka khubor ne por ka dei beit beit. Kumno u Jakob u pyndonkam ïa ki kyntien haba u kren shaphang ka jingjot jong kiba riewspah. So ngi la ïohi na ka shithi u Jakob kaba kren shaphang ka jingjot jong kiba riewspah. U ong, u pyndonkam ktien bam duh, u pyndonkam ktien ka ding, u pyndonkam ktien ka jingshoh doh, ka sngi ba khatduh. Kata ka dei ka jing lane ka sngi jong ka jingpynïap. Phi la shong suk sarong ha kata ka khyndew, phi la im pahuh pahai, phi la pynsngaid ïa ki dohnud jong phi na ka bynta ka sngi jong ka jingpynïap. So pyndonkam ktien pynïap. Ka khubor ka dei kane, ka jingkut jong kiba sarong thala ha ka spah jong ki. Phi ïohi ba u Petros, sorry, u Jakob u khlem ong ka jingkut jong phi kan long ka dujok ding ha kaba u ksain um ïap ka ding, kam jylliew, u khlem pyndonkam ïa ka ktien dujok. Ngin sa peit pat next ïa kawei pat ka ktien dujok ha ka shithi u Jakob. Hynrei mynta ngin ym poi shata, mynta ngin neh ha kane ka jingkut jong kine ki briew. U Jakob u khlem ong kin leit sha dujok, no. U ong kin ïap, kin jot. That's it. Kan don ka jingbam duh na ka ding. Ngin sa ïakynduh kawei pat ka video.